Kine ki ïing kiba sha sor phin ym lap shuh. Ki ïing kiba juh tam. Tang ba phi i mynta hi kane. Kine dei ki kba kiba ki la ïa dep ot, dep mynta ki ïa thung hangne. Ong ong ki ïa buh hangne halor ban ïa ai masi. Itai dei i ïing iba peit ki ïing sha nongkyndong. Hai hai. Sha sor te la duna kum kine ki jait ïing. Kitai ki ïing kiba dang khynnah ngi duh mynshuwa. Nga tharai kiba peit na video ruh ki i kine ki ïing. Ki dang don hi katto katne. Te te jait ïing iba juh iba syaid. Iba hor hor da thiah da slap lei hai hai ïoh thiah beit. Te ïing rim ïing khynnah jong ngi. Ngi ba la im ha sor te ngim ïohi shuh kum kine ki jait ïing. Hynrei iba itynnad tam iba shongkhi kumta i jait ïing. Te dei jait ïing iba itynnad ba. Te kita ki khynnah ba rit. Kane ka ïing jong ngi ruh mynshuwa dang ïa rit ine i ïing jong ngi. Tai hatai te i phyllaw te i jaka buh dieng dang ïa thang da ka dieng. Peit kine ki kynroh ngi stet la da ki maw. Shane ki ïa ker da ki siej. Sha nongkyndong te ngi dang ïa i kum kine ki jait ïing. Sha sor te la jynjar. Hai. Christmas ba suk ma. Peit te khynnah ba rit ki ai khublei ta. Te mynta ngan ïa shuh shakhmat ngan pyni shuh. Tai dei iba ïing tu tu. Te te hapoh. Te ruh ïing iba skuin. Ïing rim. Te ka ïing. Hai hai. Peit paralok poi shane sha lum kseh mynta. Kane ka lum kseh ka don shane. Ki ïing rim ki dang don shane. Ki ïing shiliang, tap tin shiliang mo. Peit kane dei sha kyrpong ïing kane. Kyrpong tu ka ïing peit. Te mynta ngi kynduh ine iba sah shane. Wah, sah shane ba, oi. Ine iba dang wan prat ñiut. Te phi la sah slem shane ba? Oi. La kha shane ne kumno na phi? Kha ruh shane kumno. La slem ba ma. Peit kine ki ïing ma ki dang don. Stet sha sor la jynjar ne ki jait ïing ma. Ki ïing siej. Tam don shuh phi ma. Peit sa, ne. Kine ki jait ïing sha sor te la da ka ïing maw suda ma. Te ba mynta Christmas kumno la pynkhreh ba. Plan beit. Te haba ïadei bad ne Christmas kaei kaba kham kongsan ba ngin pynkhreh. Katkum ka jingsngew jong phi. Ha? Pynkhreh mo ka jingwan Jisu. Ka mynsiem mo kawei mo. Ngin hap kawei hap kylla mo. Te paralok ite iba don shane mynta. Ïa kynduh ine iba sah shane. Te mynta ngi poi sa kane kawei ka ïing. Kane ruh ka dei ka ïing rim hi. Ka ïing tap shiliang mo shi ong i mo. Tap shiliang. Peit katai. Tai ba itynnad ha hoi hoi. Da ka dieng beit. Shapoh da ka dieng. Shalor da ka tnum. Kine ki ïing nongkyndong. Ki ïing baduk shi ong i. Bor spah te kane ym don nongshong shuh mo. Bor spah te la ong set jingset mo. La ong kudam. Hynrei peit sha nongkyndong ka ïing ba i skuin. Peit tang ki jingker ruh hai hai. Sha sor te la ker kynroh. Shane pat peit kine ki jingker. Ki jingker ïa u mo peit. Kane nga bah ding wan lum. Te nga tai ruh. Te te. Nga poi sa kane kawei ne. Kane ka kper adi Sohpriam. Ba la man pat man. Tu ani. Ba. Te. Te te. Oh, hane ruh mat dei ki nongïarep. Ki Kiba ïarep skum, oh, ïarep kba ngan ong. Mat ki la ïa ot ïa u kba, ai masei. Hatai, tai ka ïing ruh hatai. Tai kane ruh ka ïing rim. Nga sngewtynnat ban ïoh peit ïa kine ki ïing ba rim ba jah. Ki ïing kiba ha sor mynta ym i shuh kum kine ki jait ïing. Peit kane mynta ngan rung hangne. Peit ne lei ka kait ruh mut ba ym i hangne. Hai hai ka ïing. Peit, peit paralok tu ka ïing. Kaba ki ïa shong ïa sah kine ki briew shane sha lum kseh. Kane ka ïing jong ngi, ka ïing. Kum nga ruh mynshuwa kum kine ki jait ïing nga heh jinglong khynnah ba dang ïa duk. Sha sor te ban ong la kham jynjar hi. Ki la bun de ki ïing maw mo. Te kum kine ki jait ïing la kham duna. Te nga ngeit phi sngewtynnat peit katu video jong nga. Te nang ïai kyrshan ha kaba ïadei bad katu ka YouTube channel jong nga, nang share, subscribe, sa like, comment de. Pyni biang ïa phi, khublei shibun paralok, katu ka ïing. Ki ïing hyndai hyndai. Khublei. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.